Habakran halo ka Shuki Lamphang ka shong thli hadin ka jingklat no presiden ka parti Dr. Dorbar na kaliang basun ulong ba hakisisnam ba udan haka parti usnguthu ba Shuki Lamphang hi ka dei jongka UDP bat kumta wat hadin ka jingklat no Dr. Don ka tei ka Shuki ka dei manage ka parti halo ka jingkli lawlong ne emu bokloi ban Shimti yak Shuki Lamphang Lada ja omdan manu batre ban Shimti yak tei Shuki ka jubab ka bautei omeliu ai kalong Lada ka parti ka ibit bat bansiat ukloi ban Shimti yaka habakran pat halo ka jingpun kre jongka parti ban jied no yu presiden bathamai utei omeliu long bau kwa ban i bau nongelam ban Shimti yak tei kam undei ubayu i jangai khnang ba ka parti UDP kan yo khambon ki emeli hawa rajar arpulai nakabaki dan menta kajung nong MLA jongahi ko long ban syakri ya ka jylla bat ya ka jied ben rio Rkc-Kloi ti kajung rung jonga sadin mangala job kum u kertong simet sya kani ka election arajar khatpra kajung rung jonga spo UDP ka long ban yo ya ka majority ba Lada ngadon kanu ban ya kren nang mata kajung don kam jong ki pat ba ka UDP ka don ka voice habadon ka boys kamot ka sarkar ka hapan sngap te ka jingdung jonga sipo ka UDP ka long omtang ba ngan yo sibun ka jing mentoi pat ba ban pen klainnya ka parti UDP ro ha ka ju ka pot te ka jingnek jonga si UDP kam dei na ka benta bangan yo Shuki na ka benta ya ladi Henry bangan yo ka jing mentoi na ka mentau pat ba ka jing tbui jonga ban bunga UDP ka long ban pen klainnya ka UDP om ban pentlot iri UDP te ngam don ru kata kanu ka jing snow ba kin don ki wei pat ki liang shubo Lada ki a yu e yu b yu c ba kin ya persya Lada u e la ni u b la ni u c ula menteri khamha na ka benta ka parti ham syam bakan don kum kata anu ru ngana la diru nganum persya iba brol Lada iba brol iyo Lada ka parti ka ong ibit iba brol ba in ai even long minister ben klanya ke parti nakalang jongar ngam don kuno ka jing persya bat ngam ngait iru bakan don ka jing persya sudu Lada ka parti pat ka bensyat anga ya kata ka ju hi ka ha ka jing truwa ba ngan Shimti ban long kum utau menteri ban klanya ka parti UDP haka ni kasngi ubasun ulai thuru baka jimam tre ajugu ban bat yakinu ki kam chairman hakitnat sarkar kadai namar ba umko satya ban persep e yak pisah sarkar ulai thuru baka kam ka ba ubat kumu chairman kadai tang yak committee on environment jongka Iing Dorbar Thawian ka jylla mu jonga banga klem tre ka kam chairman hapo gani government ka long ba ngam kwa ban wes kai yak pisah sarkar bat fidei ban tip ru bari tang manga MLA ba klem shim ya PSO la wanang ni la ai bat ka shiti ba ngadai ban sign boy he will start the work ngonga I don't have any threat from any quarters what is the point bangan penonkam yo PSO it'll be a waste of public money so I send him back with my noting that at this juncture I don't need any PSO so utilize him anywhere where the government needs him the om dei tanga kam chairmanship ka kam PSO ro nga klamship